Kane ka dei ka Batesi TV. Ban pynim ïa ka kyrteng, ban pynsah ïa ka nam jong kawei na ki riewshlur jong ka Bri u Hynñiewtrep, ka Phan Nonglait, kaba long kawei na ki kynthei kaba la ïadon bynta ka jingleh pyrshah bad ki dohlieh ha ka por ka jingïaleh hapoh ka jingïalam jong u Syiem Tirot Sing Syiem. Ka kur Nonglait mynta ka kynti ka la shim da kawei pat ka sienjam ban pynsngewthied ïa ka kyrteng jong kane ka riewshlur ha ki pateng ba mynta. Ka shnong tynrai hi jong ka Phan Nonglait ka dei na ka shnong Rymmai, ka shnong kaba hap hapoh ka hima Nongkhlaw. Bad wat la ki khun bad ki pateng kiba hadien jong ka ki dang don ha kine ki sngi, pynban ïa ka kyrteng jong kane ka riewkhraw bun ki bym kynmaw shuh, bad ki pateng ba mynta lei lei bun ki bym tip shaphang kita ki kam khraw jong ka. Ban pynsah nam ïa ka kyrteng jong ka Phan Nonglait, ka kur Nonglait haduh mynta ka dang sumar kyndon ïa ki tiar ki tar kiba pyndonkam da kane ka riewshlur, ba kynthup naduh ki khiew shet khiew tiew, ki nara bad kiwei de ki jaiñ ki nep jong ka kumjuh ka ïing sah jong ka. Mynta ngi la buh beit da i Bah Deng ba in pynpeit ïa kane ka ïing. Te ïa kane ka ïing ruh ngi la da pan jingbit hi ruh bad naduh ka shnong naduh ka hima ruh ba ngin ïeh ïa ine i ïing namar ba in long ta ïing sah jingkynmaw. Hynrei ka shnong kan ym shah ba ngin ïeh ïing jah kumne eh. Te hynrei ngi la ïoh jingbit na ka shnong ruh ba ïa kane ka ïing ngin buh pyneh pynsah beit kumne. Kane ka dei ka Batesi TV.